kini kajing syakri kajing you play lembang kajing ruai kajing ro ingi kajing ni you play the shopping ni ya chaprang tengin pendam kajing duai tengin duai ablay ngi wana khamat ju making ko kanrat akani kajan me ju ni kasngi kabaar ju ni katayo iwan ni kapan aingu ye making ko kanrat makajing it kajing snai kajong making ko pa ya kabamlay alam ni kum ki khun ki jo making ko try ya kabangin yo ban wan kiu ka ying ka bakhuy ak pakantang ka jo making ko kanrat ya kabangin yo ban yaro ban mane ban pendan brom ya ka kerteng ka jong me bat kham tam ko pa ya kabangin yo ban shash ko ka ktien ka jong me kanrat ni wana khma chme kne ka por try ni da duai ka jingdon rengkat ka jo making ko ka try ni da duai bo mensim bakhu jo me yo ban nyai lai lu ya pedeng jingi kne ka por kat bangin dang yaro bat mane ka kerteng ka jong me ngada duai king ko try ya ka ba making ko try menuan panjungo ingi kini kajan miat ke bamenta blay long rengkat bakaji syakri kajing ya me kini kajan miat ke bamenta nadu ke basdang kumni hadu bengin dapan kut no ya ka ko try sengawi kijing duai kijingi pingi pan ni demi kini baro kita try ubalong nong pen im jungi stress ngi duai amen ina peteng kajing ruai ke lembar arspa live kendai ke bathamai bat arspa san kuai ke barim arspa live kendai ke bathamai bat arspa san kuai ke barim Jink mentung in wine ban pen sawa jing in ublay ban pen sawa jing in ublay saudon ka ken utrai saudon ka ken utrai minang ya Sion itena jong utrai ginang ya shade Sion chanong baba ku jong utrai bigi hun usimbe token tiu nam kliang wai benda gerteng utrai geleng benda geleng baben riu tip you try baben riu tip you try inang ya Sion itena jong utrai inang ya shade Sion shanong baba ku jong utrai jong utrai ngin yat halentik sianela ngin yat halentik sianela ban poi ri breng pernai ban poi ri breng pernai ngin nang yat Sion itena jong utrai inang ya shade Sion shanong baba ku jong utrai jing huai tiang en yai sa kat ba sha prang yang yan inang ya shagari utrai inang ya shagari utrai ribat yang bom jublat ribat yang bom jublat inang ya Sion itena jong utrai inang ya shade Sion shanong baba
ruai ki kam jong me nga perkat Aba atrai Ki kam jong me nga perkat Kat nu nga daw Ta jing ling ngo ba kraw Nga iki klu Nga sngau jing riu u berta Lên sau đó cả bố trong mi cả bao nên sim trong ngã tôi ya rồi ya utrai mi long ba krau nên sim trong ngã tôi ya rồi ya utrai mi long ba ba lao san ngas ngau jing pa sau thiang ki sim hu di na dia ulu nga iki tigi mana ngas ngau rugi jing beler basusi men sim jonga ya roya utrai milong bakrau men sim jonga tu ya roya utrai milong bakrau bên nút bàn hàng ngani ban xem bằng nút nam la mình ta ha ca đinh na chính kiệt ca trong nga u ba u sha u ya ban pelat paryanga mesim jonga ya roya utrai milong ba krau men sim jong na to ya roya utrai milong ba krau anda utrai wan hap reng jing risa ban lek shayi nang ni ya nga unsha ya ugangu kaya rokan yai sawa ngan penaru bublei ulong bakra sim trong nga tu ya roya utrai milong ba krau nên sim trong nga tu ya roya utrai milong ba krau ya roya utrai milong ba krau men sim jong nga tu ya roya utrai milong ba krau Sepakat sau, bat lai sepakat ar. Lai sepakat sau, bat lai Don ngalaga tungit tempel jong
hát ca chính sai hát ca chính sai men xin cho ngã ca ngầu hồn hát ca chính sai hát ca chính sai men xin cho ngã ca ngầu hồn ini ruai ke jing ruai ke sau spa sau puai bat sau spa lai po sau spa sau puai bat sau spa lai po
ngi penpau da ke jing nguk men bat ai kublei ya ki kun samla jong kabalang ki balap pensit pensengan ya kene kepor nadu kabasdang jong kene ke jing sekri ke jongi yo blei kapor kalabiang yangi banginang tenpat ia kajing sekri jong iyo boleh ngekerpat ia sekretari jong kajing yeseng yalap by in penbana ia ka program kebadai hakene kepuar Master Chairman ka program KBD ke janmet ke pementa kalongkum ni nadu kapuan riwiji ruun riu steng yo aga jingruai penrem mensim da ga jingi seng samla jong kabalang chairman ke jingi seng Master Kilengdo ngin yo ye ga jing puli baduai de Master B Thongni ngin yo banlum ye ga jing aingu batkat badang lum ye ga jing aingu ngin yo ka special number ne Master Riban Roy Hujon ngini yo ban penkentang ijing aingu di Master BBS Marngar nong yalam teman besan DM peliar kani kelong ke program KBD bat kani ke jingis seng ha kani ke janmet kumtu ngilayos ngoy kani ke program KBD ha kani ke janmet ngi ai kublei lang sa sisin pat kum kabalang hapo kajing peniat jong kene ke grup kabaar jong kabalang ngi penpau ya kajing sngungu ya ublei namar kajing isne bat kajing don rengkat ki jong u khamtam yi temen basan rengkat bat ki bahayeng hasem kile ya don rengkat bat ngi nadu basdang jong kene ke jing sekri ngi ha kene ke puar te ngi sngeu ya ke ban penpau ya ke jing pediang sngeu bha ya i rengkat bat ke jing kasem rengkat bat ke balang ha ke bah idan te kapor kalanang yai kat bakinang yawan ngin tengpat ye kajing syakri jong iyo blei de kajing ruai kaba arspa san puar bat arspa sau pulai kaba khamrim anong pen im trai kajing ot ngalek yalap nam jong me nga unong pop telot bamatla to pendep kaktin bane atrai jisu lembat sekrit lot toki ai bangan yalap nong pen imbu khot mentagi bepop bakin ngej hau kin kongu yo hadu jok ding kin ngop atrai jisu lembat sekrit lot toki tongin ye yang lang maro ter ke jingrawai arspa san puar bat arspa san saukulai anong pen im trai ka jing ot nga le ya lap nam jong me nga le ya
Thế hao chuai ya kaba in seyo ya kaban pendam ki jing duai ngakwa ban pen mau pendiat ne tin ki jong beli bangla ban syam ne ka sithi ki jong Petros kelenong ka basau ngakwa ban pule di khot ka nyau bat ka pra bat na ka sithi pol ki nong rom kelenong ka khat lai an pule di khot ka khat wei lu ka khat sau bat kum juru na ka jing pau yonis kelenong ka balai an pule di khot ka khat khandai hadu ka ar puar ki kentin ki jong blai ki ba ong kum ne rei kata ka bakut ki e baro kala jan ken namar kata to phin khan adakar bat to phin sarai sephang ki jing duai rei ning kong ya ki e baro phin jabat ya kata ka jing e basir hem parlohi naba ka jing e ka tapno ya bun blin ki pop bat ya kaning habangi itu ya kayam ba menta ladap biang kapor yangi ban khijoj na ka bayothia namar menta ka jing pen em ka kham hajan yangi ya ka ba menbang ngilange kamit ka ta kala nang dirno sibun te ka sngi kala jan namar kata to ngin ya bretno ya kita ki jingle jong ka jingdum bat to ngin ya kingno ya ki jingking atiar ka jingsai tongin yaya dale don akor kumba ha persya kasni omak jing yadi kiat knwin bat ki jing bu an omak jing ya kai kan thei bat ki ba ya nuti jaklia om ha ka ba ya mai bat ka ba ya pi hoin reito kopi yang Jesus Christ ubau trai bat wat sumar sukher lupa ya ka jong kado khnang ya ka ban pen brai ya ki jingkwa boman jongka kat ya kibangai e ngasneng ban sempan toy sir hem namar kata bantu kela ka bamut hakmi ngayang haka jingkhang ban ngatet lada uno ru upli ya ka ta ka jingkhang nganwan ru hapo hau bat ngani khawai mit lam badu bat ma ulam bat nga utang ba job ngan ai hu ban syong lem bat nga halor ka khat jonga kumbang aru ngai la job bat ngala syong lem bat upa jonga halor ka khat jong jaru badon ka skor to unsngeu ya ka ei ba mensim uong ha kita ki balang to bling kerku nyinya pendam blai ki jingduai ko pa jong yu babning kaburam bat ke jingyaro ni ai shame namar ba melong try jong ka benang bat melong try jong ka khendau melong try jong ki met bat melong try jong ki mensim ki jongi namar kata kan rat bi e ni sngo ye ka ban aingu e yemi namar ki jing e per ki jing phasbun e ki jong me abangi phaiden ni kin ki sngi ki snam ki bla le no baro hoj wat lang yo ban mat hakan ka kin ki artali ki snam ya ka bangim yo ya kalan ya ka ban wan kiu kan ka jaka ka pentang ya ka ban pen krau ya ka kerteng ka badon bor bat ka kerteng ka ba im e ka jong me ten rei ko kan rat hakan ka por ngisngau thu ba dei na mar ka por jong ka jing e bat ka jing isnei ka jong me ya ka ba mila pen la biang e kumne kumbang ilong ya ka bangila yo ya kan ka lan ya ka bangin yo ya ka ban wan kiu kan ka jaka ka pa kentang namari ya ka bangin yo ya ka ban nyero bat penan burom kerteng ka ba im e ka jong me namar kata kan rat bi e kan ka por jong kan ka janmet kadai ka met ka ba ar ya ka ba kum ka balang kala pen bet ya kan ka jing ya seng yalap namar kata kan rat bi e kum ya ka ba mela doreng ka kan ka met ka ban ningkong ngej kam me doreng ka ru ko kan rat kan ka met jong kan ka kenta ya ka bangin yo ya ka ban pen krau ya ka kerteng ka jong me
Hoi jepat ya kabangin yo ru ban ya skor ya ka kitien ka jong me. Nau sakri ujong me ya ka ba me melapan yang kan ka por. Atrai bak Yesu bakordor. Ngil ngau ban khar karpat ya me ko konran. Ya ka ba me nang ya yalam ya ka jing em ki jungi nang ne sakmat. Hoi wat lang em ki sngi bang isngu thu kalong ki sngi ki ba e. Kumba ki dak ki sien ki pau ha ki sngi. Nisngu thu ba ki de ki sngi bat kita ki ya ki ba khadu. Namar katakan rabi ing sngo ban karpat ya me ya ka ba men pa ma me ya la jong mun simba khoj u jong me. Ya ka ban kersiu thia yang i na ka ba yo thia. Nang ya ka bangin yo ban syakri ya me. Ha ki sngi ki jing em ki jungi. Namar bangi em ki sngi jong ki jing ele. Bat ki sngi ki ba e ken ko try. Lengi kersani ame ya ka ba mini snei ban yalam yang i. Wat lang em ka ba kum ki sngi. Lengi shani ame ken ko try. Ya ka ba min penya ya ki jing em ka jungi. Namar bangi sya haki jing yalam bastat ki jong me ken ko try. Ngis ngau thu bangim don bor ai na le dehi. Lengi shania ban ngi ap tamang ya ka bor ka jong mun simba khu jong me ya ka ba me melakular. Ban pha hangi haki gisngi ba un yo ban slak ban un yo ban yalam ye ki jing gisam ki jing ye po jong ka balang ka jong ko try. Maka ta long ring ka ko kan rat kan ka bor ba kan ka klimat. Penkentang yang iwei pa iwei kat ya ka bangin ang isa skor ya ka tien ka jome ya ka bau sakriu jome un sayo ya ka ban perken mau ya ka tien ka jome ken ko try to isnei penklet no ya kita kijing perkhat ki bakan jado pat kijing perkhat ki bakan jabreu rengi kerpat ya me ya ka ba men ya lai lo je preng jong iwei pa iwei maka ya ka bangin sayo ngau kan ka por Indayo ban su thet hakidok nut ki jongi. Bat ya ka bangin ayo ru ban pendon ka mangkisngi jong ka jing em ka jungi ken ko try. Oi long ringkat kana nadu pas dang jong ka jing seng. Hadu bangin sayo ru ban penuai ka. Long ringkat berkinong esim benta baro. Oi chicken tirung doai ya ka bamen isnai ban yalam ya ka jong ka. Nong kit kam jong ka jing seng yalap. Ya ka bangin kumno kin la ya ka ban pentelun ya ka kam ya ka ban penkrau ya ka burom ka jume na ka wei ka snam sya ka wei pat oi loring kar gi por barang sabaro ni IT ban ngisania ka bor gi pastat ka jume sngo kenar gi jing duai jong sukri batlot kan ka por map no ya ka jing bom la gi jung ibaro namar bangi pan ni kine baro aka kerteng gi jung Jesus Christ amen. Ublay un kerku ya sakri jong ublay wala pensngel hapdang jongi na tien ka jong ublay bat kumjuru haki jing duai ublay un don rangkat bat pi ha kane kapor ngin poino sa ha ka wei ka benta namar ngitip baki khon samla jongi kilong kibalak loy bat penkre ya ki e para tenga klem da penslem ngin poino sa hakawei ka benta kata kalong bangin lumno sendon ya ki jing aingo bat kat banang lum ya ki jing aingo ngakerpat Jai nongrawai special nombar imestar riban roy hujan in sim ya kabenta teki khon samla baro sngau bha ya mi ban lumno ya ki jing aingo kat bakinang lum i ban roy hujan in sim ya ka special nombar
tertang jeng kecing ruai mungkin ayah pim tak kalong kinong tong brio. Haruturio Galilaya Jisu ukot arngut Shipara Uong ali tuput yangan Kinong tong briungan penlong yapi But yangangan pen ilenti Takila ino dak ya laki ja kibut ya ujisu nakaling ya jisu kon mentah ya pibat yangan ngang penlong ya pi kisenran ba shisha ngang penkubur ya pi ban long kisaki tang lada pi kloy la jingim ban aiti ngang penlong ya pi kinong tong bril haba pilong kinong tong bril Yakador barem pide bansiu Palading knaban but ya Jing jing tenju langi ya tendu Jing sitam jing pam bat jing kerdu Ublay ulat ulat ba undon ringka hapling kini baro ketiu try kapau jisu ukot mentah ya pibat yangan ngan penlong ya pi kisenran ba shisha ngan penkubur ya pi Banlong kisaki tang lada pikloy la jing ban aiti ngan penlong ya pi kinong tong bril kumnongin ai juba haba un kot yangi hatongi kloy ne Ngan penlong ya pi kisenran ba shisha ngan penkubur ya pi banlong kisaki tang lada pi kloy la jingim ban aiti ngan penlong ya pi kinong tong tak berom cublek amat Te kerpat ya bibi es marangar in penkentang ya kijing aingo.
từng vấn đề mà chúng tôi cô beli cô kapa jeung baham neng sungap neng ko khamat ka chome ke ba ro ke ba mela kerku melayalam ka chim jongi kum neng bangelong menta dalam baga jeung in belai ke chome melayalam lama kidat ke bat thaj bat ke balawat ke jongi wan kiu ke ying bakhuj ba kentang ka chome abangi wan ka neng ka chaka idon ka benta ka ba krau bangyo man mat baban yok pediang ya ko kubo nak ketin ka jong me bang yoru ban mat ya ka jing bam ka bagan jam sim yang baka ketin ka jong me lamba usyakri jong me trai ba ha mal ker khu ya ka jing im ka jing ba mal ka sngi tu sim ru batu pediang ya ki jing ai ki ber ka jong ni abang inu jo ka jing it ka jong me kemlong trai kan ran henry ki ni gelong tang kitak ki berit mang pen pa bang it pensyakriya me ngi ai dak dogunut barok ngadwai ko takra met pen kentang mame ko trai ken long ke babit ya ka ba ka balang ke penon kam ha ke benta barok ngadwai ko trai kan rat le se don pding jongi ru le se bam semla banok ngadwai kerpang ta jong kiru trai bi ba mela kerku ya kan ga balang kumne kalong menta dalam baga jingdor rekat ke jong me odaru kumju ko try ya barok kru dikot jong abalang nadu kitamen basan kit khot komti jong abalang kelong kemi kelong kpa ke khun samla du ke hep kemarit ya kerku ya jing im ngajong ki ba malang ka sngi ya ba kumno kinang la bandor kat bat me hasil ter ke jing im ka jong ki ya tilenti ke jing im ngajong ki ko try odaru ko try kerpang kana por asa syabang sngo ko kubo na usyakri jong me hoi ka jing pung krek kalong tang ubriu nang iskem ka jing janai kalong name trai baba to yarap engi kana pon lang ba usyakri jong me ko trai nyai tiru khmat jong me ko trai ke baro taradu bang pendep jing syakri ka jongi ngaduai ikini ke baro akating uji sungipan amen. Hakane ka por ngin yo sngeono ya ka jing pentip na I sekretari jong ka jing ye seng yalap Mr. Chairman kani kalong ka program kawedi bat ka janmet ka balasay kata ka katlay trik Oktober arajar arpuay ha ka baga jingeseng an pankre da ka group ka balay nadu ka por nru wijay hadu nru steng nginyo ka jingruay panrehem mansim ban panyay da ka jingeseng samla jang ka balang ha ka por nru steng ngin stang ka jingeseng chairman Mr. E.K. Kharet pule baduai mes ban yeruhon lang marngar ngin lom yi kijing aingu bat kat badang lom yi kijing aingu ngin yo ek special number na imes ya suklang lengdo ngin yo ban pen kentang kijing aingu hadin kata ngin yo nong yalam teman besan ID nong sit kani kalong ka program kawedei ban kajingi seng lasai ka janmit bat ngadon ru ban pentip ba kajing aingu ka bangilayo ban lom Menimen met kata ka khadwe trik Oktober arajar afwe kalong khat khandai spa shitangka kani kalong ki jeng pentip kabawan naga jingeseng yalap komiti jingeseng yalap jong kabalang hakane ka por Sikintin haswa bak ngin IT ya kene kepor hai temen basan ban sim hadu bandawai jong kene kejing syakri kejungi yo belai ngasngeo ya kaban penpau ya kejing ai kublai ya ka grup kabaar
kabala penbit penbiang kumne kumbakalong mentah kumjuru ia kini kon samla kibala penbit penbiang ia kini kikor kibor ban pensawa lengba kine ha kitendong skor kijongi ublei undon rengkat bat pi bat kumjuru ni ai kublei kerpang ya kikon samla jong kabalang kibalak loy ya kaban penbit penbiang bat ai mensim ya kajing syakri kajongi yo blei lengba kisur jing ruai kajongki kiba penher bat pendik ya kam mensim kajongan engkong haba ngadang syong haying ngatang sulai yo sneu ya kajing ruai kam mensim kala kende ngaklet wad banra kod jing ruai ndala poi sit hasurok ngaken mau ngapai biang pat te kine ki barok tu ublei undon rengkat bat pi haki sngi jong ka jinglong samla jong pi ngin yang skem namar bau soitan udon hasnda jongi hakabadu kadu kadwai nga ai kublei temen basan rengkat bat kaying kesem ibalak loy bat kongu bat pediang ia ka jing kerpat jong ka komiti jong ka jing ya seng yalap kibalap penkloy ya lade bat kongu bat ngangej kem bahadin balada banwai kene ke jing yeseng ngangej pin salej pai sala ki jong ki ying kisem hakabalang kabapidon kum kabalang ngimdon ya ke jing lakloy ke jong pi ban penkongu ya lade ngimdon retang kijing kerku kerda ublei undon rengkat bat pi rengkat bat kaying kesem unang ai kemet kebakot kebakia ia pi bapin nangla ia kaban syarai ialah kajong kabalang kikon hapok jong kabalang kabapi pibidon salej suk ublei undon rengkat bat pi teha kene kepor haiswa bai temen basan in sasim ya kabenta hadu banda penwai ya kene ke jing yesen tongin ya ruai ka wei ke jing ruai ke basan spa lai popra ka baong ngan penlong ye pi kinong tong breu kinong tong breu kinong tong breu ngan penlong ye pi kinong tong breu ladapin bot yang to kilek dapen baptis yaki penbaptis yaki to kilek dapen baptis yaki agak kerteng kajonga tongin ye yang lang ka barok sau teli ki dekat ka jingrawai san spa lai puk prabat san spa lai pel hadin balakut kene ka jingrawai itemen basan in sa sim yala ka jong ka benta hadu banda penwai ya ka jing yeseng ngan penlong ya pi nong tong breu kinong tong breu ngan penlong ya pi kinong tong breu ladapin bud
sinh ran bình long sinh ran bình long sinh ran đô khi lên đô đã bình long sinh ran ya ki ben reu baro ya ki ben reu baro ya ki ben reu baro do ki le do da ben long sin ran ya ki ben reu baro do le kring ya ki nari jing do nari jing do nari jing do le kring ya ki nari jing do shakari ga jing shai shakari ga jing shai shakari ga jing shai do le kring ya ki nari jing do shakari ga jing shai do ki le la ben baptist ya ki ben baptist ya ki ben baptist ya ki do ki le da ben baptist ya ki ha ka ker keng jonga ha ka ker keng jonga ha ka ker keng jonga do ki le da ben baptist ya ki ha ka ker keng jonga. Chairman bayalam yagani ka jing shakri ka jong yaw play hagani ka janmen jong gani ka sngi ka baar jong gani ka tayaw ya ka baga balang hangne halaik se ling baga committee jong ka kam yalam penlong yagani ka jias seng yalam ka babaro shi tayaw ki nong kit kam baro jong ka committee jong ka jing committee jias seng yalam ki taman basan ki ba ki balong ki kpa bat ki hennan ki jonga, ki rangba balang, ki balong, ki para sekri, ki biat reilem ya kakam gajo kenrat. Ki long kpa, ki long kemi, ki para lok samla, bat ki hat ki berit. Ngasim ya kani kapor, bat ya kani kakabu, ya kapan ai ki jing kublai iet ya pi iwei pa iwei. Haga kerteng ke bat hiang tam ke kerteng ke bom jusya job meno bat hadu lano bat kata ke kerteng ke jutrai bat unong pendim jong pi bat jonga belum uji Kristus ngawan ra ye ke jingkup lei hakani ke janmet nala ke jong ke ying ke sem ngawan ra ke jingkup lei nala ke jong ke balang nang thi na lat weitang bat ki don arngut ki para bangeng naga balang ki bias senran lem bat nga hakane ka janmet pania don hangni bat kita ki dei ki trai snong naga ne ka snong nang ne na like se hi ikong olda lien marngar bat iba BBS marngar ngapan pau ke jing sngaungu ya ka committee jong ka jeseng yalam jong ka balang kabala ken mau ya kaban bensyat lani ban tenrong hanga usyakri ubarit nakibarit baro ya kini ka benta ban yo ban ya samlem
ya ka khubor na ka tin ka jong ublay ha ka ka jan mien jong ka jan miet ka baar jong ka tayo ki para banget ki bayet ngamla ya ka ban klem das aingu ya ublay bat ngam jula ban klet ha ki jing ya seng yalam la hangnu ya ka ei ka bala jia arpaus nam menshua ya ka jing im ka jonga bat kata ka la jia ha ka shitarik ka jong banai april jong ka snam ar hajar ha ka por bangangadang samla bat ha ka por nganga date u driver auto rickshaw bat ka auto rickshaw jonga ka de ka ML06 khat lai way Hakata ka way ka sniu try ka baday haka shitarik ka jong banay April jong snam ar hajar. Way uparlok jonga uong yanga menta ka day ka sniu try ka day ka si Sunday. Uong ante pnyang ya ka ka auto jong me banle ya kendu ya ka samla. Ka jong u. Ngaru haka jing sngaw shongshit haka jing long samla ngong ka biang. Ngilayami na nong ston mga wanya ya kini ka auto rickshaw uta uperlok ubertemu ban lej ya kendu ya ka samla ka jong u kahnen jong uta ubale ya kendu samla lembat uwei shushu uperlok ujongi ngile ya lej saungut endang ila poi ha kata ka jaka ha kata ka shnong namar ba kadai ka siu trai ka donru ka jia seng yalam ka balang ka penlong ya gaji seng yalam namar bangidei ki kun krestan ngila ong tung in ya shong shua ha gaji seng tingin salet haying jo kata ka samla jong utak perlok na lawai gaji seng namar bangidei ki nongwei ki so shnong ting ya shong kham shadin jong kata ka ying mani ha kata gaji seng perlok bange perlok samla bat ki para bange jabi Bat hakata ga jieseng loong ba umensim yang ublay ukren yang badu khot yang hakata ga jieseng. Lapen kendu ya ka mensim jonga bangadei ban IT no hakata ga jieseng. Henry ka jingale jonga jingim ka jonga kumusamla ka jieseng ka baningkong ka siwai no. Mario wai ka jieseng ningkong ngalet pai no satay sa siliang sa surok. Panlet syong biang hapok kata ka auto rickshaw. Nga ong yoto perlok nang yalet ya kendu mapi kata ka samla. Nga tengan let pai no syusurok. Nga let syong hapok auto. Utawi perlok ulawan but lang ya nga ban senran ya nga. Nga ong yoto perlok ka kubor jong ka tin ka jong ublay ha ka step kam syam lakhot ya me. Uong em. Nga ong ka kubor ha ka step kalakot ya nga bangadei ban IT thamai no yala jong ka jingim. Shwa ban ring ka baji arsin ha kata ka jia seng yalam. Ka beneng ka yong ka dum ka suin beneng i kumba ulabba lapsan unsaham. Ngating yo banga du ya ka kabu sa sisin ngami biang nang ta na surok nang ta na auto rickshaw ban let haying mani ban syong ha ka benz ka baar. Bat hakata ka jing yaseng yalap wei temen besan nang te na shalong lawan ban yalam bat hakata ka jing yaseng yalap hakata ka jing yaseng ka baar ngalala ban penko ngu yelade ban wan syakmat ban IT hakmat ka jung ublay ngaken mau banga duai tang ka wei ka jing duai hakata ka jing IT ka jong ngong Kutrai ladami isnei ya kaban mak ya kipop jong ka jing im samla jonga ya ka ban me ong tetrai ya kata nga keloy ban le haba ka balang like se ka ong wan ban yalap ha ka janmit ngamnut ban kernga ngamnut ban kedia ya ka promise ka bangala kular hakmat ka jong ublay ngapen ko ngu kumusyekri waret ki para banget ki bayit baro jong kabalangkat ki badon hakane ka ying ka bakentang ka jong ublay
Bat le se ki don ki wei ki para banget ki bayi ki bom syam lala bania don hakan ka ying ka bakantang. Nakano re kano ka dau nakano re kano ka jing nakano re kano ka jing khanglat ka ba phia kendu haka ying ka sem ka jong phi. Le se phila bandon hap deng ka met ka bom sâu shat ka bom sâu klan phi don haka ying ka ba phi shong pisa. Ki para lok bat ki para mensim ki ba koridor hakan ka janmien. Lara pidon haki lenti snong, lara pidon haki dukan snong, lara pidang ya songkai bat ki paralok hapok ke kali, lara pidang songkai haki lenti haki jaka kendong jong ke snong like se kat ki bala ban yok sgau haki ke janmit ngakot ban nga wer ya pi ki lok ba ye jonga ale rong lembat nga syakane ka jeli jong ka jing syakri yo blai haki ke janmit ban yok ban ya pusan ya ke kubor ka jong blai bat ngarati kena ko kilok bayi jonga lara pi ailat lem ha kana ka janmit ya kana ka kubor klem artatin pinmat ya ka jingkerku pinmat ya ka jing it ka jong blai ha kana ka janmit ka banta na ka tin ka jong blai ka bang akwa ya ka ban bu kum kan nong rim jong ka jing ya slok ha kana ka janmit ka long na ka kitab Genesis ka lonong ka bakat pra ka dakhat ka ba arpolai Kiktin kiba ong kumni batu Abraham ulakam kensyur hajan uda ong hatu men penjotno ya uba hok ru lem bat ubom hok kata kadai kabenta kabangakwa bangin ya pusan hagane ka janmin kabalong ka kubor jong ka jingkot hagadur jong ka jingkeli hatu men penjotno ya uba hok ru lambat ya ubam hok ngen ya pendam haga jing duai ko pa jongi ubah beneng ai ngu ya me ko trai haga ne ga janmit joga ne ga ski ga baar mela isnai au blai ban walam ya lau jong usyakri ubarit na ki barit tam ngalong tang unong pop ubah krau tam na pedeng ki nong pop ko trai henrei mela sya bat mela yap na ga benta jonga kan rat ngawan hakan ke janmit ko trai jisuban penrit yeladi hakamat jong me ko kan rat atrai kerku ya kan ke long ren yeng ke jonga ko kan rat pensle yo thlit ke sentur badi rendang jonga naga benta ban long ubabit ban keren ya kan ke tin ke jong me hakan ke janmit ko trai ban ngana duai ablai ba menis nei ban sya yo men sim jong me ko trai ba unda yo ban yai lai lu ya kan ke ying ke ba kentang ablai ban yo ya ban pen kendu ya ka wei ba ka wei ka men sim ke ba koridor ko trai ya kan ke janmin ban ablai ngana duai ba menis nei ya ka ban te ban kum no ya ki bor jong kan ke perthai ko trai ya ki bor ki jong saitan ki ba utumu ya ka ban te ban kum ya ki kun ki ba ye ke jong me ko trai ngada duai hagan ka janmit ablai ba ye ba ba yesnei ba menisnei ban kerku ya gan ka kubor ko kan ran ai ba gan ka kubor gan ka janmit ablai ba ye jonga kan long ka kubor ka ba dei por ban ka ba biang por ken trai bangin ye kren ha ka ba kum kini kiski ka bangi im kerku ablai ba ra yanga hagan ka janmit ko trai ban sle de ka jing yesnei ka jome ko trai ben bet ye ka sentur jonga na kabanta ke kerteng ka jong me menta bat chagi bom jukut ngadem bat ngapan ye kide de ka jingai amen hatu men penjot no ya uba hok ru lem bat ubam hok para banget ba ye bat ki para mensim ki ba koridor kasnem arhajar arpo kabala late no bat kane kasnem arhajar arpo wei kabangidang ngidang yat lenti menta Kine ki arteli kisnem ki batap tang de ki jingjia ki basherkei ki jingjia ki basngeu trim ki jingjia ki basngeu ngiu ki bangi klempoi perkat ki jia hakini kisnem hakini ki arteli kisnem kaperthei barok kawei kadon hapdeng ke jing ka bakrau kaperthei barok kawei ka yeng hapdeng ka jing lingo ka bakrau lingba jo kini ki arteli kisnem bat ngangek baka palang hari kasih barok kawei
kabalang hang ne halaik se ngimat ya kaju kajing kabakrau hakine ki arteli kisnam hakine ki arteli kisnam kiladon ki mensim ki bakordor ki baladu no yala kajong kajingem hakakti jong ki riu hakikti jong ki riu dusman hakabakhlem poi perkan hakane kasnam kiladon kibriu kibalayap no kibadu no kibaye kibathon kidu no yala kijong kibaye kibathon tang namar baki khlat no nakanore kano ka jingpang kabaklem yo ya kaban sumarti kana hakane ki arsnam kiladon kibalayap hakine ki artli kisnam klempoi perkan tang namar ka jingye tengku kali tang namar ka jingye tengku kiral tang namar ka jingam jogi jhat ber kiling dureo bat tang namar ka jing crash jong ki aeroplane nya suin beneng ka jing thei bom hakeleng joga perthei ki jia hakini ki por ki balek no bat kalawan ra ya ka jingdu bar ka jingyap ya ki papun ki mensim ki bakordor ka jing thei jong ki karkhana ki bakrau bat kal erbi ki bami na ki karkhana kalawan ra ya ka jingdu bar ka jingyap ki mensim ki bakordor lengba jong ki por ki baladap bat ki balaleit no ki jing ya ka jia katma jong ka wei kari ngidang yo i lengba ki khmat ya katma hapdeng kari Israel bat kari Palestine ngidang yai pule ya ki jia khai jia khaput hapdeng kari India jongi bat kiri ki marjan ngidang je yo i bat ngidang yo skeu ya ki jia kren ka jia ka put hapdeng ka cela ka jongi bat ki wei ki cela ki marjan bat kini kat banang mi kisni i kumba kinang kam sherkei kajing wan jaga klam covid kat kandai hakawala len shop ya ka perthei borok ka wei ya kari India ka jongi bat ya kani kari khasi ka jongi da kilak bun lak ki bensim kilayap le no ei hakani ka jingpang klem da khen na ki wei pat ki jingpang kajing sha kang kerdep jong ki ying mani kajing sha kang kerdep jong ki school ki college ki university kajing sha kang kerdep ki jakayau ki jakapai ba bat kalajia hakane ka snam arhajar arpo bat arpoe bat kini ki jingjia kini ki snam kila long ka remax kani ki jingsa jingkan mau bat kala long ka jingbu jingkan mau ya ka jing em kristan ka jonga bat ka jongi iwei pa iwei para bangai bayi ya ka jing em jongi laker saudong da kini kiai ya ka jing em jongi la tawyer saudong da kini kiai barkawan mi ka jing keli kabong kutrai hatu men pendam no hatu men pendu no hatu men penjot no ya kini ka perthei atrai hatu me kwa me mut ya ka ban penjot no yo bathok lembat yo bom hok ha ka bakum kani ka jing long kajubab kabang iyo kalong em ngien ya pet ya ki katu kat ni ki jingjia ki bala tho ka tin ka jong blai ki balong kajubab ya kani ka khubor ka balong ka jingkali ha ka janmet ka kitab Genesis kalanong ka bapra ka ya thu yangi syapang ka jing penjot no ka jong blai ya ka perthei da ka jing shlei hakiski ki jong noa bat namar bau blai kwa yo bahok yo noa bade ka ying jongu ya kaban ngam jalap no ya kaban yap no lembar kata ka pateng penriu ka baken riang bar ka mutlap ublai ulale ayu ula pen kre ya ka ying ling na ka banta jong noa bade ka ying jongu ban pelajim namar bau blai kwa yo bahok ban penjot no yo bahok lembat yo bamhok uthau ya ka lat jong ka jing pelaj badeu noa ula pen kre ya ka yingling ka bakrau noa ula pen lut bun pau telikisnam bantei ya ka yingling kat ba udang tei ya ka yingling ladon napdeng kita kibriu hak ta kapor ki ba ben yo noa ki ba te peja yo
kiba pen thame yo noa bat kiba pen artatin yo noa banongku parat noa kani kajing perkhat jong mi parat kalalong kabakla menong ban pen slay ya ka perthai kat kini kiloho kat kajing trong jo kini kiloho berkitam en yo slap nai noa ban pendapum ya ka perthai kiong kat kini kajing trong jo kini kilum en yo slap nai parat noa bala ban pendapum ya ka perthai bat kata kajing keren kajung blai jong me noa kabaong en sapen hap slap ya ka perthai kan nom jia dalai lai ruem la persang ban the pja yo noa la persang ban pen artatin yo noa bat sem ladon satia uweiru uban mi syakman ban yarap lem yo noa habatei ke de jingling light tang ki de khot jong ka ying ka jong uhi ka im lang salang hakiski ke jong noa kaladap satang daga jing put kitab Genesis kalalong kaban riu kadakot katway Henry ka kendau kalaput seniu hakamat dublay batla pendap ro ya ka perthai daga jingle jubor para banget habangi pai sigidi kisgi kabangi im kidai kisgi jong ka kikam ka baput kidai kisgi baki kam baput ki kenrei ba da ka baburom ka jait ben riu khasi jongi ka jait ben riu ka baret pai Henry ha ka ka jait ben riu jongi ka thon ya ka thak jong ka jing ngem ka thon ya ka thak jong ka jing ngem ka thon ya ka thak jong ka jing put pianong ka ei temen basan kata ka thak put ha ka jait ben riu jongi lok bai ye jonga ngong ye phi kat no tali ki ken hun kilami kat no tali ki seng kilami bat ka moto jong ki kalong ban wan ra ya ka jingalong ka wei bat ka jingalong shitli ya ka jait ban riu Henry ngayo i pen ban kat banang serdep kata nang kat banang repair kata nang jot bat ngam yo i kanu ka jingkermen bandang la ban wan ra ya ka jait ban riu jong i ka baret ha ka jingalong ka wei bat ka long shitli ka don ya ka dak jong ka jingput ka im lang salang hakiri giski ka bagi im ka don ya ka jing ngem ka im lang salang hakiri giski ka don ya ka dak jem ka im lang salang hakiri giski ka don ya ka dak put kat shabapai pinong ka ei nong yalap kata ka jing ngem bar ka jik dak put ha ka im lang salang ka jing ya dikiat bean ka jing ya buat ka jing ya tanglang ka jing auria kidai ki kam baput jong ka im lang salang kajing ya di drugs kajing ya kai drugs kajing ya penjot ya ki kon samla kine kidai ki dak jong ka jing put jong ka im lang salang ha kidai ki ski ke mama pi bat mangang im lok ba ye jonga da ka buram wat ka balang ka jong ublei ka don haka ya ka dak ngem ka don haka ya ka dak jong ka jing put hakini ki arteli ki snem ki babun ngila du no ban penlong ye ki yeseng habala don ka jing penbe bat ka jing pen bana ba en pelino ye ki ying mani ngaperkhat bah kata kasngi ki khun jong ka balang ken ye yeng lan kumbalek ot tiket ha stadium football Henry kam shem long kumta kam shem long kumta I kumba ki kun jong kabalang hagiri gisgi kiri tengen penban oh lara syakri ya ublay tang balaken mau halaying tang balaken mau halagamen sim kalabiang om dadon kam jagaban wan hakaying kabakentang I kumba kiri tengen penban haganiga bentang don hateng wat ban hab ban lek keli Piapang ni kumno klem yo I bawan chigi seng kadon kadak jong ka jing jingem hakabalang kadon kadak jong ka jing ngem berkejing put hakabalang
para bangej laker ya ka jing im jongi tang na ki khubor jing yap them ke misur khai laker ya ka jing im jongi de ki khubor yap them ka jing yap jong ki briu khlem poi prakhat ka jing yap jong ki ba ye ki ba thon ki perlok khlem poi prakhat ki nong rep ki mat ya ka jing yap them jong ka rep ka riang jong ki nong ri jing ri ki mat ya ka jing yap them ha ka kam ri jing ri jong ki briu ha ki digisngi ke bangi em kim don monshu ya ka bantei ya ka im lang salang kim don monshu ban ya rap ban kintiu ya ka im lang salang henry seo tenat tang ban kedeu kti seo tenat tang ban keren sniu seo tenat tang ban yalam bakla ya upat lang uban lui lui jong ublai kata ka bangi yo I ha ki digisngi kacing kali namar kata kawan mi pau trai hatu mikwa ban penjot no yau bahok lembat yau bamhok habakum kani kapor hatu blai un penjot no yau bahok ru lembat yau bamhok kajubab kabangi ayo kalong bet ublai un empat kwa ban penjot yau bahok lembat yau bamhok jen lada ublai uino marwe ya unoa hakata ka jingte ya kada ka yingling paralok ba ye jonga ngaparkat jen lada ublai uino marwe jen lada ublai usong ba noa tei mame ya kada ka yingling ba men yo ban pelayem ya lade ba ka ying jen lada unoa jen lada ublai uino ya unoa marwe ngam perkat unoa ulade ya ka ban paiden ngaperkat unowa ulade ya kaban sange bat ulade ban ngia namar kita kinong kerenden namar kita kinong te umpja namar kita kiba pentame bat kiba pen artatin ya henry namar ba ublay kwa ya unowa ya kaba unjot no lembat kata kapateng benriu kaba metelap berkebakan riang ula le kumno ublay ula ai extra ya kapor ha unoa ula ai extra ya kapor ha unoa ba ula ya kaban sya ya kita kijing keren beng ula ban sya ya kita kijing tenju kiwan ban tenju ya ka jingai ka jongu kata kabangi yo I hagane kabenta ba ublay ai extra ya unoa ya kapor ya kapor badai hangning yo I bau blay omtang bau bau penkre ya kan ke yingling naga bentau noa henry ai ru de sabat ya kabor ba ula ban yeng hapdeng ke bakum kata kalat lat joga jingim dai hangne para banget ba ye bat kilok ba ye jonga bangi yo I bau blay sem la I no satia ya ubriu ubahok ublay shem la ino satia ya ubriu batmu ban gajing kababek ban ya gajing ya lenti kababek ngiyo I ba ublay shem la ino satia mat lapen skem shu ya kani nagaktien gajung ublay Matias arpo pra arpo hakmi ru ngalong rengkat bat pi halakasgi bat hadu kabawai no kaperthai lok ba ye teng ngi no men sim teng ngi khuslai ha ka jingem ka jongi pi ki paralok samla ki badon ha ka ne ka balang ha ka ne ka snong ka don ka por ka ba pi no men sim namar ka jing thot jong ka puli ha ka ne ki arsnem ka lawei jong ka jing pule shano kan lai pi no men sim kilok samla baye jonga kadon kapor pino mensim namar pio I kalawei badum nakabenta kayo kam yo jam kilong kemi kilong pa baye kadon kapor pino mensim namar pio I kikun ki jong pi hakane kapateng kabakum kani kadon kapor kabangingino mensim skeu kumbaki briu ki keren ben ya ke ying jonga skeu kumbaki briu ki keren ben tang ya ke ying jongi
Skeu kuma don bayarak ban tien lem yungi. Skeu kuma ngi im marway hagane ka perthai. Ngidon hagabakum kata kapor. Ngidon hagabakum kata ke jinglong. Kabenta kabaar. Ka kitab Genesis kalanong kabakat pra kaya tu yangi. Syapang gaji yasait gajung Abraham badublay. Nagabenta kumno ban pelat ya ka Sodom bade ka Gomora. Nagata gajing bitar kajung ublay. Nagata gajing tangno kajung ublay. Namar baublay laong ba umsam lakwa ya ulot ya kaban penjotno umsam lakwa ya ulot ubriu ubahok ba unsuyap lemno bad uta upait bad uta upait lang bad kita kibriu kibamhok ulat hau ya kalat na kabenta jong ulot ban pelai Abraham ulayasat hakani kabenta hakmat kajong ublay Abraham ulakam ken syur hajan bat udaong hato men penjotno ya ubahok ru lem bat ubamhok. Abraham ulatur sajan kajutrai ulakeli uangko trai larasem san pongot kibahok hakane ganong ba hato men penjotno ya kane ganong ba Sodom bat Gomora. Ublay wang Abraham ladadang dan san pongot kibahok nganom penjot ya kena genong ba nakabenta ki san pongot. Abraham ulatur susu kam hajan wang kutrai ladasem saupusan ngot ha kena genong ba hato men penjot no ya kena genong ba. Ublay wang Abraham nganom penjot no nakabenta ki saupusan ngot. Abraham ulatur biang kam sejan wang Kotrai lara shem sau pongut hakane kanong ba. Hato men penjot no yakane kanong ba. Ublay uang Abraham. Lara dang don sau pongut has Sodom bat Gomora. Nganom thang dalaylay yakane kanong ba. Abraham ulakam kensyur susu uang. Kotrai lara shem lai pongut kibahok hakane kanong ba. Hato men penjot no mo yakane kanong ba. Ublay uang Laradang don lai pongut kibahok nganom penjot no ya kene kenong ba nagbenta ki lai pongut Abraham ulatur susu kam sajan wong kenrat larasem ar pongut kibahok ha kene nong ba hato men penjot no ya kene kenong ba ublay wong nganom penjot no ya kene kenong ba nagbenta ki ar pongut Abraham ulaong biang kotrai larasem si pongut kibahok ha kene kenong ba hato men penjot no ya kene nong ba Ublay ulaong Abraham Laradang don si pengot kibahok hakane kanong ba Nganom penjot no ya kane kanong ba Nganyay pensa ya kane kanong ba Abraham Laradang don si pengot kibahok hakane kanong ba Nganom penjot no ya kane kanong ba Dalaylay ruem Kabas geusi Kat kata kanong ba kabadon dakispa Lesir ki hajar hakmat jong ublay la itu badon satang saungut ki bahok. Jen laradang don si pongut bat khat wingut ki briu ki bahok hakane kan nong ba Sodom bat Gomora ublay un jendala pensa ya kane kan nong ba. Para banget ki bayit habangi pai sya ka perthai barok kawai. Habangi pai sya kane kari India ka bangi ngidon. Haba pai siya kani kari kasi kaba iit ka jongi. Laker yang itang na kandem sniw sudah. Kinong rep kimat ya kandem sniw. Kinong belas ngi ki driver lokal, ki driver truk kimat ya kandem sniw. Ki kena school kumalong siya kamat kimat ya kandem sniw. Hagin lagi snem. Ki kimi ki kpangi mat ya kandem sniw. Hagin lagi snem. Kat syabapai kami kani kejingkeli try hato memut ban penjat no yo bahok ru lem bat yo bamhok kajubab kabang iyo kalong bait kajubab kabang iyo kalong bait ublay umpat kwa ban penjat no yo bahok ru lem bat yo bamhok Kabamot ba ublay umpat kwa bayaw bahok en su penjot no haringkat bat ubamhok.
balai nga ong bat balai nga wanra para banget ya kena kejubab kabalong em namar ngatip scam hakari kasi kabai jongi ngatip haka sinot ka jongi haka presbytery ka jongi haka district ka jongi haka balang like se kabangingi don haka ne kamien dang don bun kibahak ompat jin shipongot kibahak kibadang don haka ne balangกันทบยาพิกีแฮบเกบเรตกันทบยาพิกีสามลากันทบยาพิกีลองกมีกันทบยาพิกีลองกปาเกบเยจงาเดยนักตะกดาวงิโยยากจูบาบเอมอุบเลยปัดกว่าวัดฮับเดงกัดกินีกีเอฮาริอุบเลยอุนปัดกว่าบันเป็นจดเนาะยากันกปาเตงเป็นเรียวอุบเลยปัดกว่าบันเป็นจดเนาะยากินีกีบาฮอกฮาริงกัดบัดกินีกีบอมฮอกpara banget ibai dei ka jing duai jong ki hep ki baret dei ka jing duai jong pi ki samla dei ka jing duai jong pi ki long kemi ki long pa bangi ngi dang long kum ni ko bangi ngi long dei namar ka jing ya sai jong pi naga banta ka ne kari ba ka chat ben riu ka jongi bangi dang la ban long kum ni ko bangi ngi long bad nga ai ngo yo blei badang don baduai nagabanta jonga dang don baduai nagabanta jongi bangi dang la ya gaban yalap bad bangi dang yo ya kana galat di gaban yalap ya kaktin ka jong blei kalanong kabakat kandai kadakot kabakat nyo kaya tu yangi bau blei namar bau kuwa ya ulot ban penjot no hakata kajing thang no ya kana kanong ba Sodom bat Gomora ublei ula pen kre ya ulum ong kaktin ka jong ublei ula ong kolot to pet shatei utei ulum lot la pen kre nagabanta jong me kolot lot kajing im jong me kasno autei ulum kolot to kmit lagi kmat chaulum nang no kawan kajing yarap kawan dei tang nau te ulum kolot la pen kre yame bamen pet no men i no ya kan nong ba bad lara men pet koloi yo meru men ing yo meru men sha bam du ha kan kajing penjat lot la kre yame yo ulum ba mi no menta kolot shatei shulum ulot hapdeng jo ka jinglong men sim hapdeng ka jingno men sim namar ka jinglong temen usgeu thu ba ki mat so la ki kho siu ki kho wa ki jong u ki nom la shu ya ka ban be shatei shulum ka ei ka bala jia yo ulot ulapai shaka jaka ka ba kham suk bat ka ba kham jam bad ulayo i ya ka snong riet soar bad ulot ulajit ya ka soar ban pet shata ublei uang lot pet shatei shaulum la kre yami ya ka jing pen im shatei henrei ulot laong ba ulajit pen ban ya ka soar dei hang ni ken lok ba ye jonga bangi yo i yo nu ublei jonga bat jompi ba udai ublei uba janai dei ublei batang shikentien ublei ubangi shakri dei ublei uba erang dei ublei ubomlong badekren henrei uni ublei ubangama mapi ngi shakri bangi alap udai ublei bala badekren seu thu lok ba ye jonga udai ublei baskeu thu biang ya kacing la bade kacing bom la jo kacing em jongi udai ublei ubangi la ban share ye ki problems jong kacing em ka jongi lok ba ye une ublei dei kumalong ubriu unong senshar partai laran umlong te umlong henrei nu ublei ubangi gi shakri udai ublei baskeu thu ye kacing e jongi udai ublei baskeu thu udai ublei bala ban ye keren bad udai ublei bangi la ban share ye kacing e jongi dei hang ning yo i ye kacing janai ka jong nu ublei bausha yau lot banjit ya ka soar ka jaka ka ba kham suk bat ka ba kham jam ki lok ba ye bat ki para mensim ki ba koridor ki jonga ki para lok samla ki ba ye pidon katne ha ka ni ka mien ngate pidon bun ki problems ha ka jing im samla jong pi
lara phim ngeu not ban share ban yathu hai mei mei hai papa jong phi lok samla share ban ublei yathu yaslok ban ublei ki long kemi ki ba jukit ki jingkit ki ba khia hasilenter jong ka jingem ka jong phi ki long kemi lara phim ngeu don lat ba phi ngeu e ban share ban yathu ye ka jing e hau pa gi kun share ye ka ta ka jing e ban ublei jong phi ki long pa ki long kami ki ba ye lara phio i ya ka jing e jong ki kun ha ki ni ki ski ka ba menta yathu ye ka ni ka jing e hakmat ka jong blai upo lu ong pentip ye ka jing pan jong phi baro ho blai da ka jing duai bat nga ong persya ya phi ki lok samla ba ye ha ka ni ka men haba phi mat ya ka problems jo ka jing em samla wat nom share bat ubi lor kiat wat nom share bat u drugs happy mat ya ka jing e jo ka jing em ko ki lok samla wat nom share bat u talai phasi wat nom share da ka chu di no da ka bi henrei haba phi mat ya ka jing em jong phi ka jing em ka bala cha pen khi eryong ha ka jing em samla share ya ka jing e jong phi bad ublai kom ba ulot dula share ya ka jing e jong u bad ublai umla ban tur shatai umla ban be shatai shaulum namar ka jing e ka ba don ula share bad ublai ya kata bad ublai ula ai ya ka lat ula pli ya ka lat ba ula ban jit no ya ka soar kilong kemi ba i jonga ha ka ni ka miet kilong pa ba i jonga phi don kanu ka jing e ha ka jing em jong phi share ya kata padu blai un pli ya ka lat na ka banta jong phi un pli ya ka jing isnei na ka banta jong phi kisngi ki bangi em ke ri kisngi jong ke jing no man sim kat shaba phai nga te si sa nga ong nga ye thu bangan no man sim kat shaba nga phai habang apai ya lagi jong ki khun nga no man sim habang apai ya laga jong ka balang nga no man sim bar habang persang ban mudur ya ka ban sawan ngadap da ka jing no man sim shisha henrei om don da ka wei pat kalat lat ka ba shupai show blai da ka ni ka do not baro ulot sneula ban pet chata ula jit ya ka sawar bat ublei ula sha ya ka jing jit bat nga ong ha ka ni ka miet ki lok ba ye jonga pidon hang no ko ki lok ba ye jonga pidon ha ka ni ka ying ka ba kentang pidon ha ki dukan yo pidon ha ying hasem jit ha ka ni ka miet jit ya ka ba dei ban jit ha ka ni ka miet jit ya ka ta ka ba hatam ha ka ni ka miet tang ba kata ka ba phimut ban jit ka dai ban don ka jing dei ban ublei omla ban sujit kat bamon tang ba kata ka ba ngajit ka ba phi jit ha ka ni ka miet ka dai ban don ka jing so ka jing sno ban ublei dei hang ni ko ki lok ba ye nga ong ye phi bau blai upen kan mau yang a bad ye phi uong yau lot mi no om don por shu lot mi no na kan kan nong ba yo meru mensa pamdu hagading ni don menta satang kendiat kapor ni don menta satang kendiat kapor piong temen basan piong satang kendiat kapor ngalai ngadang samla pi kilok samla piong temen basan piong satang kendiat kapor pila banong ngalai tangka skul 4 dep tangka jingpuli 4 dep kakam 4 dio pila banong ngadang don bun kapor kilong kemi kilong pa ba ye jonga pila banong temen basan ngite ngidang don kerai kapor namar ngin padwai kun hare nga ong bet ha kani kamit baka por ya nga bria phi ngi don satang kendiat lok ba ye ngi don satang kendiat ujob wong ha kalenong ka bakhat riu ha kalenong ka bakhat sawong kisngi jong ubriu kilong ki bak kendiat
nong ruai sam hakasan ke bakandai pau kisgi ke jong ubriu ki long nyo posnem bat lada klain ru pra posnem bat mano bala bantip ko kilok baye jonga bahaga jing yaseng yalap ke ban sapen long kabalang hausnem ar hajar ar puar mano bala bantip da pedeng jongi don ki bom la syu ban yasim banta hagatei ke jing yaseng yalap hausnem ar hajar puar namar ngidon ya kapor ke bas satang kendiat ngidon ya kapor satang kendiat dai hang ning yu i bo play dalai lay sem lakwa satia yau lot sem lakwa satia yau bahok ban su penjot no lem bad yu bom hok upli ya kalat na kabenta ke jong ulot ban yo ban pelajim para bangek bet ki para mensim ki bakordor nang desa khamat ngimla ban tip ke ei ke jing e ki ei ki jing tengku ki ei ki jing tenju ki bagi dang dai ban mat nang desa khamat henry tang kan ka wei ngatep bagi ei ki bagi samat nang desa khamat kin long kham serkei bat kin long kham palat ban ke ei ka bagi lamat hagatei ka snam ar hajar ar pau bat hagatei ka snam ar hajar ar puei bat ka jing kwa ban tip jongi iwei pa iwei ka ei ka jing pen kre ka bau bleu pen kre ban pelajim ya ki bahok ka ki sngi ki bakadu ka ei ka jing pen kre ka bau bleu pen kre ban pelajim ya ki breu ki bahok ka ki sngi ki bakadu ki ba mapi bat manganyi em kata ka dei ka jing kali bat ngakwa lok ba ye ha ka dei ka janmet bangin sanar ya ka dei ka jing kali hadu bangin alai pai nang ni ka ei ka jing pen kre ka bau bleu pen kre ban pelajim ya ki breu ki bahok ka ki sngi kata ka dei ka jing kali ka bangakwa bangin bu bangin sanar haga donut ka jongi marwei la marwei kat bangidang ring mensim haga ni ka perthai ka ei kata ka jing pen kre yau lot la pen kre yau lum badia ka snong sawar ban pelajim yau nuwala pen kre ya ka yingling ban pelajim ya ka ying jong pi la pen kre ayu ban pelajim ha ka ni ka pateng ya ka ying jong i la pen kre da ka ei ban pelajim ha ka ni ka pateng ban riu ya ka balang ka jong i ka ei ka jing pen kre ka jong ublei ban pelajim ha ka ni ki ski ki bakadu ka bangingiem ngakwa bangin bu ya ka ni ka jingkeli ha ka ban sim lara yau lot la pen kre ya ka sawar ban pelajim lara yau nuwa la pen kre ya ka yingling keli agar ka janmet lok bayi trai ka ei ka jing pen kre ka bemedon ban pen kre na ka banta jonga ban pen kre na ba ka kun jonga ban pen kre na ba ka ki kun jonga ban pen kre na ka banta ka lok jonga ban pen kre na ba ka ying ka sem jonga dalai lay ublay unom pen kre yingling shu naga bantaban pelajim iki breu hagi digisngi dalai lay ublay unom pen kre sowar shu ban pelajim iki breu hagi digisngi henry ka ei gen kata ka jing pen kre ban pelajim yengi ngilong kristan ngilaya trai sitom ngilaya lap ngilaya ai ngilaya tei ki mani ka ba itanat kat ne ka ei ka jing pen kre ka jing ublay naga bantaban pelajim yanga ya ka ying jonga yangi hagi digisngi ka bakadu pila jukeli long kemi kata pila jukeli pi ki long pa ya kata ngila jukeli kum ki nong sharai ya kata pila jukeli pi ki lok samla ba ye ya kata ka jing pen kre ka ba khadu ka ba ulei pen kre pan pelajim ya ki bahok kadai ka jing pen lengkot ya ka por ba di kisngi kata kadai ka jubab jonga ha kadai ka mir haba kali ka ei ka jing pen kre ka ba ulei upen kre ban pelajim ya ki breu ki bahok ka ki kisngi ka ba khadu ka jubab ka bangadon ban jubab hakane ka chia seng lak ba ye kalong ka jing pen lengkot ya ka por ba di kisngi Mataya Marcos kalanong katlay kadakot arpaw hanray nakabenta ki balajit ya ki balajit un penduna ya kisngi kata
kadai ka jing pen krek ka kadu na ka banta ki priu ki ba hok kai gari si ba kata kadai ka jing pen lengkot ya ka por kadai ka jing pen lengkot ya ki sngi ngala yo sneu ngam tip pipila ji yo sneu ne am Henry ngala ji yo sneu la jan uwei pa ka wei ka priu ki ba ong kata ka jing mare stet jong ka por umlap yo sneu Kajing mare stet jong kashi sngi umlap yo sneu. Kajing mare stet kashi tayo umlap yo sneu. Kajing mare stet jong kashi benai umlap yo sneu. Kajing mare stet jong kashi snem umlap ba yo sneu. Syaj ong gibriu kumta. Nganga ong namar bangila im hakane kapor. Om day tang bau bleu pen krek yang kajing penlengkot. Henry hakajing sneu tu kapamarwei jonga. Ikum bau belai uladap pentrai kam syat-syat ya kena kajing penlengkot ya kisngi bagi por. Dai nak kata-kata ki briu kia perkat. Dai nak kata-kata ki briu kia ud. Ba jula ban pendep kam, jula ya ban ki kam man kasgi ki sakut, man kasgi ki sateng. Namar ya kisngi bagi por lanang penlengkot. Lanang penlengkot. Balai mo Si sngi dang don hi arpusau kenta hadu menta. Si tayo dang don hi nyau sngi. Si penai dang don hi lai po sngi. Si snem dang don hi lai spa henriu po san sngi. Henrai balai ke nyumla ban pendep ya kikam. Bat balai kikam kisateng kisakut nakasi syakasngi. Namar ya ka timing jong kapor jong ka jingim jongi. Kidon haka keti ke jong utrai. Namar maya ka timing juga jingim jongi, badia ka por juga jingim jongi, ka dan haka timing haka keti ka jong ublay. Bun ki briu hagi digisngi, ki kendit o ita la klat, o ita la dap tayo la klat, o ita la dap shibnai la klat, ngim jia tip ngim jia benasyo, ka jing penlengkot kalayat syat-syat. Ya kajing im kajing wei pa wei brio. Kajing penlengkot kalayat syat. Para bangit ngidon hakani kajing yaseng ko kilok ba iye jonga. Ngiwan ringkat kajing ki babon. Ngiwan ringkat kajing kit ki babon jo kajing im. Ngiwan hakani kajing yaseng kilong kami ringkat kajing kuslai ki babon. Ki baju penjau umat ki baju penduk tiak du dam labun bun por. Kum kisamla ngiwan hagan ka jiaseng ringkat kijing ki babon kum kisamla. Ngiwan hagan ka jiaseng hagan ka janmen. Ki eryong ki pe kertep nasyakamon nasyakadiang. Kijing at pelung ki kenting ya kajing im ya kajing mut ya kajing perkat. Ngiwan hagabakum kata ka jinglong hagan ka janmen. Henry ken mau bat nom klet ya kani ko kilok baye. Ngidon yo blay bangila ban share ya kijing Ngidon yo blay bangila ban pentip ya kijing Ngidon yo blay bangila ban ya thu ya kijing Bat ngidon yo blay ubala ban pule ya ka do nut bade ka ban sim jongi omla ban buri. Wat nom klet bangilok baye ngidon yo blay bangila ban share ya kijing jongi. Ha kano kapor. Ha kanu ka kenta. Ko kilok bayi jonga labon bon sin. Ngi persang ban yeng, ngi persang ban yat daga bor briu jongi. Ban thom ban job ikini kiting pengkiang joga jingim. Labon bon por ngila persang yaga ban daga bor briu jongi ban job ikini kijing pensoy. Yakini kijing tenju ki bawan ban yale joga jingim. Henry ngi sem bangim ju job. Ndai ngi sem bangim ju job. Bat dalay tang daga bor maladi jonga wat iwe ibarit daga jing im jonga nganom la ban job iki jing pensoy tang daga ni kamaladi jonga dalay wat iwe ijing tenju jonga jing im nganom la ban job. Henry habangi don yau blay jongi ubak keloy ban ngap ubak keloy ban ngeu ubangila ban yathu ngiyo ya kabor ngiyo ya kabor. Kadu kadwai kajing keli yang ikalong lada kane kapali jong kajing penlengkot ya kipor
Kapali jong kajing penlengkot iki sngi bagi kerta. Kalawan jiano sahaka ying jongi. Haka ying jong pi. Kumno ngin le. Lara kani kapali jong kajing penlengkot yaki sngi bagi kipor. Kalawan jiano sahaki long ying long sem jongi. Haka jing im ka jongi ka marway la marway. Hato ngila long mo kibala penkre. Hato ngila long mo kibala jit. Kata kadai ka bangin bu. Haka ka janmen. Shwa bangin mi na ka ying ka bakantang. Shwa bangin lait pai nang ni. Lada ka ni kapali. Jong kajing penlengkot ya kapor. Kajing pendunano ya kapor. Kawan jiano haki long ying long sem jongi. Haka jing im ka jongi ka marway la marway. Hatu ngilapan kre. Hatu ngilapan kre. Hatu ngila long mo ki bala jit. Bat hang no ka bom jukut. Ka jonga bat ka jongpi. Namar nagabanta kita ki bala jit. Un penduna ya kisngi. Ka kubor hagade ka janmiet lok ba iit ka wer ka khot yang aya phi. Tongin yang nang ne ban lek phai nang ne ban jit ya ka badai ban jit. Ban jit ya ka bahatam haga jing im jongi. Badai tang kita ki bala jit. Bau blai un penduna ya kita kisngi. Larang ilalong ki bala jit. Larang ilalong ki bala penkre. Ki jingpang ki bajuan lap yangi. Ublay unsa penduna no yaki. Larang ilalong ki bala jit. Larang ilalong kita ki bala penkre. Yaki jing ki bangi jia kendu haga jing im jongi. Ublay un penlengkot yaki kita ki jing Larang ilong ki bala jit. Larang ilong ki bala penkre. Kajingpang kaba pikit baru si kata ensa penlengkot no. Ensa penduna no. Kijing skausi baru si kata kaba pikit piba ensa penlengkot no. Ensa penwai no. Shua bane kendu ia kata kiski jo kajing jenjar ba. Shua bane kendu ia tiki senam jo kajing sensyar jong merat klau. Ya kibala jit. Ensa penduna no ia kisngi ke kerta jo kajing yem. Badai tat enda ngilala panlong kibriu kibalala kilalong kibriu kibala jit. Larakan wan kapali jo kajing penlengkot ya kajing im nginom babe. Larang ilong kibriu kibala penkre ya la kajong kajing im. Larakan wan no kapali jo kajing penlengkot ya kapor bade kajing im. Mental ane lasai lane lasisngi nginom salia bar nginom babe ai ruam. Namar ngitiap. Bau belai udon bat ni. Ngitip bau belai udon hasenda jongi. Mi nagane ka jia seng. Mi nagane ka jia slok hagane ka jan miet lok ba ye jonga. Rengkat bat ka jing kerku. Ka bau belai kerku ya ka jing im ka jongpi. Namar ba ka dai ka jia seng ya lap. Tung ngan penkut ya gane ka jia lap da ka jing duai. Ngin pendem ha ka jing duai. Seup haban pendem baro. Hagan ega jan miet shuaban mi ko kilok ba ye jonga ngakwa ba pin duai jar hagaban sim. Barong try lada. Kapali jong jing penlengkot kawan jiano haga jing im. Hangno ka pumjukut ka jonga. Bat hagan ega jia seng piwan ringkat kijing ringkat kijing kiet ki babun. Le se hagan ega jia seng pisgau don kam lok ba ye ya ka balang. Ban kersan lem ya kita kejingkit jong pi. Pidon kam ya kinong syarai ban kersan lem ya pi. Lese haga ka jan miet lok ba ye pidon kam. Demen besan duai lem na ka banta jonga ba ka ying jonga. Nga ong ya pi tang ka ni ka wei. Klem ta pen slam. Syura ka kti jong pi na ka jaka ka ba pidon. Bangiyo ban bu ka jing duai ka ba kerpang haga ka mit syua ban mi nang ni. Ublen kurku yepi. Ngam syam layalap hapedeng jong ki bom tip hakane kamian.
Hanrei ka kubor ka jong ublay bergaji alap hagari ka miet kalong. Hapedeng para mangi kibalatip. Hapedeng para mangi kibalat long kristan. Tang ba haga jing im jongi ka jing im ka badap tang da jing telat. Ka jing im ka badap tang da jing duna. Ka jing im ka badap tang da jing yakun bar ka jing yaksai. Hasil ter ka jing im. Ngan bu haga jing duai. Pan penkut ya kani ka jing alap haga ni ka miet. Tang don susu da kwa ban ra kikti ban yo ban duai kerpang. Syura na kato kajaka pidan ublen kurkuy pi mai ublen kurkuy pi ublen kurkuy pi. Kini ki hep ki baret ro lada pidan kam jing duai syura kikti jong pi yo ban duai kini ki samla. Ngine pendam hagi jing duai. Ngine pendam hagi jing duai. Ngaingu ya mi kotrai hakani ka jan miet jong kadi kesingi. Mela don ringkat ban mela yalam ya laga jong ka balang. Naduk menin ka janmet hakani ka janmet bar ngada duai atrai ken mau ye ka balang hang ne halaik se naga benta ki para syakri ki ban sa ai ye ka jing yalam hakini ki met ki barang sa juga de ka tayo bar nganget scam ablai de ka jing isnei ka jome ka balang kala yo ban penlong ye ka ni ka jing seng yalam bar nganget kalong ka jing kerku nengkong yangi ki ba heng habangi wan ban sam ye ka ktien ka jome Bahkan long ka jingkarku na kabanta kini ki para bangay berupait lang bala sius pa jang kabalang. Nga aingu ya may kotray na margaktin jang may hagan ka janmet. Kaba melapen sngew hapadeng jong i. Karku ya kaway pa kaway kabanta jang kaktin ka jang may. Baga ni kaktin jang may kanomi no tali bat suda kotray. Hari ay baga ni kaktin jang may kotray kanlong kabor. Banyo pensyait bor ya kini ki syakri ki jong me kotrai. Kat kini ki mensim ki bakordor hagani ka miet ko konrat. Ki sngew luait ki sngew tait ban ya be. Ban kiu ya kini ki tip ban hiari kini ki jur juga jing im. Kim sngew la tang da ka bor naladi kotrai. Ki don kam ya me. Ken mau kerpang ablay ya ka ying ka jong ikong ibalra ya ka kti hagani ka janmen. Ken mau ablay ya ka ying jong ini ikongkong ken mau ka ying jong ibaba ibalra ya ka kti hagani ka miet ki don ya ki problems jo ka jing im jong ki ya rap banadu kan ka miet kin share ko try ki jing e lambat me try jisu ba ye ngada duai hagani ka miet shwa bangin mi na kan ka ying ka kentang ko try kerku ko try ya ka balang ya kinong sharai ya kaway pakaway ka rempe yung kristan ko try. Balara don ki reu temen kiba pang kiba shitam hagani ka balang ko try. Kiba terang dik kiba terang hir ban yashem bat me ko try. Kerku ya ka jing im jong ki hakamet ban ka ban sim ken ko pa. Bar ngada duai ablay lada gani ka kubor kabala pensngew hagani ka mit ko try. Kakot syadu syatei syashiliang Bakitay ki para mensim kila ban yo sngew. Bat kila ban snap try pa ya ka jingkarku hagani ka miet na kabanta jong kiro ko try. Ban laradon manu hagani ka miet ko try. Ki bala ban yo sngew ya ka kubor ko pa ba ye jonga. Thau thamai ya ka jing im ka jong ki ko kanrat. Lese hagani ka miet ko try jiso ba ye. Kiam shem la poi perkat henrei melaya shem hagani ka miet lengba kani ka kubor pat lengba kani ka tendong juga jing pensawa ken ko trai ngada duai ko trai tap lop de ka snam ka bakordor ka jome ko jisu ba ye jonga ya ka wei ba ka wei ka men sem ka bakordor hagani ka miet ko konrat bad habangin mi nang ne aingin mi ringkat ka bor bad ka jing thau thamai ai extra ya ka bor hangi bangi la ban shop dikiting pingkiang pari kijing tanju jo kijing im ko pa ba ye chonga mar ngada duai ken ko trai jiso ba ye pen khia ken ko trai ya ka ri ka ba ye jongi na ka jing put na ka jing jingam ken ko trai pen khia ya ka im lang sa lang jongi na ka jing put na ka jing jingam ken ko trai pen khia ya ka balang ka jong me ko trai na ka jing sma ber ka jing iu perthai ablay shem ya kani ka por ka burom ka jingu baro nga IT shame kon ko try ngam don hok ban shem shaladi ya ka burom
Kaburam barok kalong yami ublay ubadap daga jingit daga jingisnay kerku ko try ya kanika por barok haga kerteng ka jome ngadem ngaduai ngapan daga jingay. Amen. Ngin ya penwai no ya kanika jing syakri ka jung ublay. Daga bangin ya ruai ka jing ruai ka nombar ka basaus pa alai. Kasngi jonga hangne lingkot kamaham yanga ban kre ding salap kashnong kajingjot shashnong soar ngan sabe. Kajing ruai kenombar kapasaus pa lai. Kasngi jonga hang ne lingkot kamaham yang aban kre ding salap kashnong kajing jon shashnong suar ngan sabe try to bat yang ashise endon yo layakin dusyu kat bakanang ingkasodon lam shalom yo ingaru ngalalait mensau nasodon pentangadang ab syadin iba plugomoram shuwashnong yublay banlam syatwe syakilum syajiron sapet ban like gading ai la kaktis im kajing men sim jong ashaturi Try pelat nagabakerku ai gajing suk haporu nakamana gospel ay ngin bam dagabangu kajing ay kabadab biang utray unong paniem jong iu Jesus Christ kajing idba ublay ukpa na sige bam jukod lamber kajia slok kabatengen berkabayay pensyait bor umensim tu kine barok kina syong sa kerhai lembat ngi barok. Amen.